ngin sa rwai dien ap shuwa. Ngin ïa pynskhem shuwa, ma, ngin ïa pynskhem shuwa ïa kata ka rai ka jong ngi ha kane ka por. Na kane ka madan nga khot nga ïawer ïa phi, ko ki paidbah ba ïeit, ko ki kynrad ba ïeit jong nga. Mih, ngin mih na kane ka madan, ngin buh nyngkong ïa U Blei ha shuwa jong kiei kiei baroh. Bad ngin shim ïa ka jingkitkhlieh ba kum kita ki kynrad, mo, ngin ïa khot, ngin ïa wer lang, ngin ïa pynshai pynsngewthuh lang sha kiwei ruh ba ka VPP ka mih namar kiwei ki la fail. Kam shym mih namar ba kwah kata ka bor, em. Ngi mih namar ba ngi kwah ban pynbeit ïa kane ka synshar khadar ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. To kane ka por ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong u Prah, ngin ïa rah ki kti ka jong ngi. Lai sien lai wat ngin ïa pyrta ïa ka shap jong u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun paidbah ba ïeit. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Khublei shibun ko ki kynrad ba ïeit jong nga ïa kane ka por kaba phi ai ha kaban wan ban sngap ïa kine ki jingpynshai, ki jingpynsngewthuh jong ngi. Bad ïeng skhem, long skhem, long shlur, ngi ïaid ïa kane ka lynti kaba thymmai. Ngan ong ïa phi, kan ym dei kaba suk haba ngi ïaid ïa ka lynti kaba dei bad kaba beit. Kan ym long kaba suk. Ngin shah, mo, shah woh kjat, kin wan.